Ka jingrakhe Christmas ha ri India mynta u snem ka long kyrpang. Khublei shibun ïa phi ki subscribers baroh kiba ju sngewthuh bad peit ki video jong kane ka channel Storyteller London. Ha khmih, ngan phah shim ïa ki briew na shatei baroh, ong U Trai, bad ngan phah sha u Nebukhadnessar, u syiem ka Babilon. Jeremiah 25 ka lynnong 9 ka dkhot. Kumta ban pynbeit bad ban korek ïa ki kam leh palat jong ki khun Israel, U Blei u la shim ïa u syiem Nebukhadnessar, u ban long u atiar ban sympat ïa ki khun Israel. Kitab jong Daniel 2 ka lynnong 21 ka dkhot. Ba u pynkylla ma u ïa ka por bad ïa ki aïom, u pynduh ïa ki syiem bad u thung ïa ki syiem, u ai ka jingstad ïa kiba stad bad ka jingtip ïa kiba don ka jingshemphang. Kumjuh ruh ban korek ïa ki Khristan hapoh ka ri India jong ngi, wanrah U Blei da ka bor synshar kaba kham khor khyndiat halor jong ngi. Kumta lada U Blei um pynkylla ïa ka synshar khadar hapoh ka ri India, khlem artatien ba ki Khristan ruh ha kawei ka sngi kin sa klet ïalade la ngi la long Khristan ne. Ka jingrakhe Christmas hapoh ri India mynta u snem ka kham long kyrpang lada ngin peit ha ki social media. Ngi kylleng ha ki jylla jong ka ri India, ki briew ki ïa mih ha ki surok ki ïa rwai ki jingrwai Christmas, jingrwai Hindi, jingrwai Nepali, jingrwai Bengali. Khlem tieng khlem salia ki ïa mih ha ki surok, ki rwai ki jingrwai niam, ki ïa shad, ki ïa put, ki ïa tem. Ka jingrwai ïaroh ba ïa u nongpynim la kha. Lada ngin phai pat sha ka jingpynitynnad, pynphuh pynphieng ïa ka sor Shillong, ka la pyni wandur shisha ba ka jylla Meghalaya ka dei ka jylla Khristan. Ha ka jingïadei bad kane ka jingïaroh ka leit sha ka sorkar MDA 2 hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma, u Chief Minister ba don burom jong ngi. Ai nguh ïa U Blei na ka bynta ki kambah ki jong u. To ngin duwai ha U Blei ha kum kane ka sngi ba un theh buk ïa u Mynsiem Bakhuid hapoh ka ri jong ngi. Christmas basuk bad bakmen, ka snem thymmai jong ka jingkyrmen. Next, lada phi sngewtynnat ïa ka channel jong nga, sa ïathuh lem ïa ki paralok jong phi. Lada phim sngewtynnat, sa ïathuh ïa nga. Storyteller London.